kumno pinle Khnang baniai ne ha ka Jing Iaieid bat ka Samla Jong Phi haduk bukut kisngi ko blai prolog Samla apira pura na ka apira channel bon sen nga juo ya ka jengkili apira mentang ala yo we Samla ka bang Iaieid ka bang hun nga kwa baniai ne bat ka haduk bukut kisngi ka Jing Iaieid kumno bangan le Khnang bangan yai ne bat ka banang kong ka bang ini keren menta na pedeng nyau teligi pang kolong ka banang kong pornografi mentala dai phi la ne maka phi ngop ha ka pornografi la ne bro orngut kan ni kan salai lam sya ka jing bakala ha ka ba phin sadu no ka Jing Shania ha ka Jing Iaieid ka Jong Phi u le ne maka phin ong o ba le se ka ni Samla Jong ka le shwei u Samla Jong u le kumni shwei ru kan ni kan sawara ya ka Jing bom Shania ha pedeng Jong Phi bat maka le se kan sawara shu ru ya ka Jing kwa brai ka ba pen kius kong hadu ka ta ha ka ba u le ne ka kinsa tam no shwei kibon ki yang sam ki budget pra ha ka ba ka Jing Iaieid Samla kam long ka ba scam namar ba kane pornografi ka panjat perabat lada phi kwa ba ka Jing Iaieid Samla Jong Phi kan long ka ba scam ka ba shong nia shong buram hakmat ublei utrai hakmat ki video ka pornografi ka we ka ba konstan tam ka ba Phi Dei ban kiar ka menta ka ba ar ka ba ngi dei ban dia perkat ka long ka Jing Iaieid lang mantangi pulen pok ka sam shispa ar punyau ka ong ba lamda utrai utei je ka yeng trele no i ki batei je ka pi perlok don sibun ki perlok jungi ki ba Iaieid bat ka Samla ki ba Iaieid bro orngut ki kwa ban de tei ka Jing Iaieid Samla Jong Phi henry kan ompoi shinu namar ba lada Phi Iaieid makanai ka kan ko nuru ha ka jinglong breu don hi ka por ka ba phin saya dom bat ka hang ne hang tai henry le se ka tu gawe ru kan sa penat sa usin rang un so penat sa henry da ka ba Phi barbor ha ka Jing Iaieid Samla Jong Phi kat ba Phi dang ya ba kat ba Phi dang ya stu jumut Phi ya pelat por teteng man ya puli bible lang ne ban ya perkat lang na ka Jing duai ubele un sa kar khu ya ka ne ka Jing Iaieid Jong Phi namar ba lada utrai umtei ya ka Jing Iaieid Jong Phi phin om la lanur em ban tei ya ka Jing Iaieid Jong Phi kam tam ha ka jat bariu jingi ki khasi ukpa la ka jong kumel la ka jong ki khon ki ti la ka jong ukpa ka be kim don ka Jing duai lang la ne kata ka Jing ya senlok lang ka badon hayang sam ukpa la ne kme kilam lan ti la ki khon ki ti pet khon uneu senrang uba phi lang mata ulong ba ha bet na ka banta ka Jong Phi te yai ne bat u yalam wan ka sieng le Jing seng lang balei u balei Samla Jong Phi juan Jing seng shu balei ka ne katai ka balei u ja ai balei juan mi shu sieng la da ka yang sam jingi kalong yang sam ka ba senran ka ba tin la ti la ki khon ki ti ha ka lenti ka badai kata kalong ka yang kata kala dai lupa hi ka Jing ku jong balei u balei la trai ula te lupa hi kata ka Jing Iaieid ka Jong Phi handai ha ka jai beri jingi pat ukpa ka jong kumela ka jong na kata ka dau Phi ki perlok ki balayo ya ka Jing hikai wan chau trai bat un sai rap ban te ya ka Jing Iaieid Jong Phi hadin habut phen si ki khon ki ti ki ba bha ki ba ka kitab sam sis par punyo ka kerku sisa ya ki khon ki ti ki Jong Phi menta ngin ya keren ya ka benta ka balai ka ba phim ka ba Phi Dei ban le ya ka ba ki Jing bakala ki ba phim Dei ban le menta ngin ne pe R4% bat %rule kata kamut ba Phi R4% Dei ma Phi ban invest haka 100% pat Dei maka bakan invest Phi kata kamut ba kamut yu bong investment R4% kalong kamne kan perlok mata ha ka shisngi Phi phone Phi shisin la ne Phi tek Phi shisin ni ka 100 ailat pat baka pat kan teks bun sen Phi ailat baka kan phone bun sen Phi namar balai lada men step men singi men miet pin phone si phone ya kan ka Samla ho si singi kan comment ka suhun kan seong Phi Samla Jong ba it bhai nga hadu ka ta henry ha ka bukut jong ka singi lada slam kan kan thai kan sangia no ya ka Jing Iaieid jong ka ya Phi dan sibon ki kan thai ki batai singa apira balai men siwa habang adak sedang nongkong bani lang bat Samla Jong nga Iaieid bhai u nga phone nga text henry kan nang mi ki singi ka Jing Iaieid jong ai u ka balat ngam kwa syu ban phone ngam kwa syu ban text u lada u phone ngam kwa syu ban sim henry hapo da nu jong hi nga don hi ka Jing Iaieid u ngam pat yo Samla hi shwe ngam pat text Samla hi shwe henry ngam kwa syu pat ka mesim ban text le ban phone u ka ba jai nga kadau ko baja kum ta dai namar ba uni ushin rang le si umpar yo ya ka Jing hikai men step okay good morning good day good night good morning ni baby tamang Phi kan mau Phi kerja Phi belai si Phi dan ju alat ya kan thai bakan invest u le uno haga cika baka kan thai kan ayu kan invest u le ne kan tebe you proper person dai ma u uba tebe ya ka uba invest ka proper person na ta kadau Phi phim dai ban le ya kata Phi dai ban le kumno R4% bat maka pat ailat bakan tebe Phi proper person da ka ba barbor ailat dika bakan wan Phi ho phim Dei pat ban ngap bai Phi Dei ban
sebut mentah ha kapor ka bap ka pang ka sistem let jingo ya ka let say pila bantit iwe jing ai zung ba le ne kum sentil le kum chokel no jing bam ka bas ngotanat le usau le ne kono pila ban oi ka bibi kum no pilong pi klan pi bit nga sutamang astamang sku jai pi ha kapor pi sistem kum ne tes ngwa sa ko no ngawan jingo ai pi te kum ta kan dei ban le ha ka ta gur kom nang tapat ha kapor ka ba pi dom bat ka ha kapor ka ba pi dom bat ka pi la da dei ba makla ma pi dei ban pan ma be ka namar bele % pi hab invest ma pi ka pi dei pan ma la da pi sto ba pi bakla ma pi hanre ha kapor ka ba gajing dom ka ba ki kam ki bong so khaw ha pim dei la no ban pendem ya ka ban pendem ka kan sa ong pi me bele me la sedang do samla sini stai mem ju phone chu inga melek kum ne melek kum tai ka sedang makan hek raman what ju ali ka pene be triang hi halade ailat baka kan wan penma chu ailat baka kan wan shapi namar balada pi tang sulet pendem ka kan tai pi pendem si pendem kan poi sinu ru namar da ka balek kum ta ngin ya kan mau ya ka ka ba tho ha kitab Genesis lai kan reu kitab Genesis lai kan reu ko ong no utanga jumpa un sensara lor jumpa pa pan sa ka kentei kan sasu kan satar henry utanga jumpa un sensar lor jumpa pengen ong pi pan sasu pan satar henry pan sa kwa hir yala utanga bot un sensar lor jumpa don sibon ki kentei kilong kemi ha pok bedih nyotrap kim ju kwa hir yala ulok lo jong kim ju kwa hir yala ulok lo jong namar blai ulok jengki ulong ubak jakle ulok jengki ulok uba ngoi uba syak pania jaka kentei kan ong ka kentei uba su to ha bukut udo no ya ka burom ka baka kentei ka dei ben ai ya kene ka jatang ha ki jat beriu kasi karana mar bakade kedustur jung kasi ke bah hikai ya usinrang ba ude mempendam yela de ha ka kantai henry kat kum gaji hikai ketin jung belai pat ngi pule keleng ana ke kitab stars iwe ar ko ong ba usinrang ulong ukle jung yang henry ha ka bukut ha ka jat beriu jingi pat bon la ki sinrang ki syak pendam ha ki pendam yela de ha ka kantai ha bukut ka kantai hi kamnang ban i kamnang bor miki ha bukut jot paraga yang sem jot paraga kun kiti tak daw la da phi kwa ban yalang ba ka jing e ju phi kan ne bat ka samla ka ju phi kata ka wei ka ba konstan tam ka ba konstan ru ka long ba phim dei ban pendam la ni ban tebe palat ya ka samla henry phi dei ban sung thu ya la ka limit ngam ong pat ba phi dei ban le ben la ne ba phi dei ban sensar don bor ka henry % kata kamot ba kan sadon kapor ka ba phi pen i ya ka jing e ju phi da ki rukom ki ba phi sung thu kum no ban pen i jing e ka henry pat barbor ar sawan taman la si man la kapor ban pendam ban penhun ya ka kata ka long ba bakala menta ngini phai sa ka benta ka basau burom da ka ba phi burom ya ka teng let's say phi ka kantin ka ba phi kren ka ha kapor ka ba dom la ni ha kapor ka ba kum ne kam tai kam dei ba phin tim phin talai ka da ka si ka sang henry pikiran ni ka da kantin ka ba jajai pej baby phi le kum ne la da pim pen pej ka ne ka jing bakala ka jong phi ngam man kwa ban ya dei bat phi let's say teng ka la sedang busy kam pelaj por syu phi la ne ka la sedang kren man ka la sedang kan he ka ken hit phi teng phi syu ong bai ka baby snap baik anda kalau phone la tek speech ong bai ka baby pepek ngang ai phi baby dei tang ma phi hi na ka banta ka jonga andai la phi le ba he kum ni phi ka ni kam long ka ka bang so tunat na ta ha ka ji dei phi ngang ai phi ko burom han phi sedang kan he kan mai ma kum ni nai keren ni ka da kantin ka ba buda ka kantin ka badan buram da kantin ka ba jajai namar baka kan hi kalong ka ba kodor ka jithau khumat ublei thau ngi rengkat ka jing e mata ngimla ban su pen kam ne ban su pen i palat dia ka bor ne ka jing le man jing ka menta om de tang ba ma phi dawai ka burom ku jungka bale bahkan burom phi ru phi dei ban ai burom mi ka sibum ta ladangi pule na kitab power ne kitab proverb kalong ka ba life way ka khot ka ba sipau ter ka ong kumno ya ka tanga ka ba janai nang no la ban yo ka kam kor maka ban ya ki mau la nai ladangi pule le ka khot ka bar phundai ka ong kumno don sibon ki kan thai ki ba ba henry phi palat ya ki baro don sibon ki kan thai ki ba henry phi palat ya baro na ta ka dau phi ru lada ka samla ji ka le ka ba ha ka jingi dei jang phi dei ban ai burom mi ka sibu man ta phi dom phi mai bat ka kawan pan ma phi bi ma pe nga bi ngala ba kala kam ta ni hak jika ba phi hoi phi oi ka to ngala ma phi te phi la sedang taxi ha ka we ka singi la si singi heding ka to pat phi sa ai burom kan ka baby kule sibon ba phi pan ma pe phi te phi long si sa ka kan thai ka ba sta don sibon ki kan thai ka ba andre phi palat ya baro teng pat le si ka phone ni phi le ne teng pat ka wan ra ye no jing ai sung ma hai phi kawan kai si phi teng phi wan kendo e ka phi lek kendo kawan kendo phi khot ban kendo e ka kawan ta siwa ban lek ong gan ka kule sibon ba phi wan kendo e nga as tanat stemang ai ka ya ka jingero e ka nang ta pat teng ka le inu ikam iba
ila ino ikam ibarit lene ikam ibakrau de ban ai buram meka ABB. I am so proud of you ngas ngsorong na kamenta pi pilong sya kan thai pastat pi tristom kini ikam ki babro pi pile ngadap ngaji kemen ngalong sya ubri ubaron bok bang ayo pi ngas ngahun ngas kemen bandon rekat PBB pilong you are the best baby pi ha ban ai buram le pi ha ban ai jingro ru ika Khnang ba pi ila da pi yela de pi kwa ban yo ka buram juga pi kwa ban yo ka jingro juga yela de ru pi ha ban ai ka kumno pila ban expect kumno pila ban kemilan ti claim da ai ki be kumta mentangi keren ya ka benta ka basan kamenta ka barsan golong ba bun sen ha ka bawon ra ru ya ka jing bakala le ne ka jing chot prah ka jing dei samla golong ba don ka jing ya bakala don ka jing mai ne le ne ka jing bom ya sngtu jumbot u shen rang le ne ka kan thai kin song shisha phila kam ne to ya la no la biang to nai phone sura nai tek sura pi pe shisha nai tek sura nai phone sura la biang good night goodbye good day good morning bye bye block WhatsApp le kam ne kam tai em han re tapi kwa bandon ka jing dei samla ka jong pi ha ka por ka ba phi sung thu ba dang don ka dei ta ka jing bakala ka ba mulum mala shu ong bai ka bebi la da ka ber ngem ya khala no bat phi ru shu ong bai pe bebi nga nga ye je phi ngam kwa ba ngini keren chi pang ka jing khalat i kwa ba ni keren sung thu han dei la da phi la mut ba ni keren jing khalat ba shu ngini khalat sundan bai no han dei ong bai pen i bai ka pe bebi phi le ka pri ba bharam ta jinga nga ye je phi nga hun ban dan ba phi te nai keren kam ta han la da ka don makana ha ka jing la bakala pim dei pat ban berngem ban iklano handai lada kajing bakala jung kapat kalau long palat hadu bau mla su ban pediang suweng bino la biang menta keban rew ngini keren halor kajing ya jan ha ke yeng sempi dan sibun ki perlok KiBa ilang samla teng akan thai kala ilang ka tu kan nesnam handai kadang bu uri sa na yeng kene kalong bakala pila biang ka kam ka jam pila biang no sedong hadian habut pat le itu ya KiBa yeng pasam juga itu ya pen itu ya ka iaki bahaya ngasam jupi namar belai pihak ban tenjuk tei ka perlok manta dan petu ni perlok junga ki ba ong nga ki perlok ki ba phone nga wa ki ba text ya ka apira channel junga ki ong ba apira ngana ka samlahan re pitip ka kalong kumno ya ki perlok junga kam ju kren le ne kam ju le bomon ya ki bahaya basam junga om itu itau ka e ka bajai nga kumni pi namar perlok lada kalong kumta pin om hun bandan ba ka kumno pila bandan ba ka hadin habot ada kan ka samla jupi ya ki bahaya basam jupi ya ki ime pa jupi ki para jupi ka pen he ka le sarong ka le khlo kmat juki kata kalong bokala pin om hun pin om suk mansiam bandan ba ki ha jika pin kiu chalor pin he kerdan la ne pin bha pin gat pin sa sya keren la ne pin sa ja burom pin om don hiru kacing sngohun ha ka donut lada majbu mata pi alam ka shiyim jung ime le ne pi alam ka shiyung paral ne men la ne ki kini kita ki perlok perjot jung pi ka patkan le he ka le main la serong kan om keren ki le ne kan kam nyu burom ki kata kalong bokala anta ka daw Phi Dei ban pen itu ki bahayang ju pi pen piru itu ki bahayang ju ka hapet khai ka kalong ne em ka bha na ka mata ka jung pi matangi keren ya ka banta ka ba nyau ka ne ka long ka we ne ki banta ki ba kong san pe ngi keren hapok kejat beriu jingi hapok kejat beriu nyetrap jingi bun keserang kim ju yo ya ka jing hikai menta ki pak kali samla ABB pitra ngala trek ka kan thai ha bakut tang namar balak trek kan thai la shu ya melen la dai benang lek pule shu melen tang lek kendu shu melen tang kaya tek shu melen tang kaya lek kendu shu ya melen tang ka jing ya kendu samla kam ni kam tai ha bakut ka jing pule ka bakong santam ha ka jing pule kelet ru wat yala ka jing pule menta kum ki perlok ki barang lek belala ni ki betre kam lojong menta ABB fitre ngan la trek kan thai phone sisngi tek sisngi ha ka jika badai bendap shi pau pali ban po e ka pentor dep tang san pali namar balai la shu bang tang kai phone pe let's say sisngi arsngi kan seong ni baby jung ate bahun ba best ni pi pelat poring aku blai shbon han re in the long run kan seong pi ha ka por ka baslam slam pin lek kum ta ka seong pi pe uni ushinrang ladanga udan bat nga tang na kada bu uya phone si phone bat nga ha jika ubundap san pali ha jika ubundap si pau pali udap tang san pali ulong uba kumno ni ujak chinrang kan sebu ye kata ka jingkeli ha jik namar kata kadau pi pim dai ban tebe pala di kikin thai ai ba kikin thai kin wan sha pi kumangala kana mane ha kane ka 80% run Phi Dei ban bu ia la jong ya ka thong chum tanga dei ban dap si pau pali la na shbu tanga dei ban yo ha ka jing pule jinga 60% be ya ka to ka jing pule jing pi ya ka kam ka ba pitre shbu ta pi dang tre pali dang pu pentot ka phone ni pi ta keren shi pang la se ong ba ABB ta love you so much ngadang tre kam ta tingin sai phone bang shwit biang lada pi la kam ta shbu ta pi dang pule kwat ka phone ni pi ABB ngarang puldan jumut pule jumut ha ka jing pule longan phone ni pi shwit ta biang mata namar balai ka kan thai kan sngotu ya ka jing kordor ji pi kan sngotu ya pi kum ushen rang ba shisha da ka ba pi pule jumut ya ka kam
kadau wat bakala kham tam ya kini han rei te ka ik baja hapok kajat beriu Jing Ipat ki sedang tan kadau baliok semla ha jika banyo mensyua klaim samla yo 60% habut dalayok semla pat her ke jumpuli her nong sidong habukut ke samla ha jika bani enek bakatu ubat untuk semla habukut ka samla ka yo pat chawe ugai te kupta kini KiBa konsan KiBa Phi Dei ban sutu lada phim bakala shu ya kini kata kan sawara ke jing ha ke jing puli ke jupi hari habukut hi sam sispa arpanya lam da utrai utai je kaji trele na ik batai ka lam da utrai hi dan lang ha ke ni ke jing dei ke jupi kan ompoi snuru tak dau ngin puli mata kita usira kalno ba arpun reu gat khot ka bar pulai ha ka ba ya ubriu u babha yo un sayo ya ka tengah ka babha henre ya ubriu u ba klem belai ya ubriu u ba klem belai en yo ru ya ka kentai ka ba klem belai tak kadau ni dan kam ban persangkat lah kat dia ban semungu yo boleh terkerat hai kam ki jam jingi u boleh usawan ra hangi ya kentai ko ba dia ka kentai ka ba wan sa yo ya ka jing kru dia nabut play shubon prolog samla apira pura nak apira channel